Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki MDC Kalyang Persha henne kasngi kilalet banya kendo ya Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ban panjing shai halor karai ban sospon ya uskatri ka KHADC uba DG Imyong. Na kalyang unong ilam kalyang Persha uba Tito Starwell Khan habakran bakinong to kobor ulay thu ba UCM ula pentip ba ka kdo ba kadai kajing bambiang hagarukom trekam bat kajing bakla hagirukom trekam ha office. Ulay thuru ba UCM ula pentip ba kajing tokit kadang yat syakmat halor kani kamat bat kani kakanhon kan sa aya kakay pot shwa ba kapor syong tat ka jong u kalawan ha kabay day ba kajing i no kam jong u titi ding do UCM ulay thu ba kani kadai kakam shimet ka jong u bat kam don kajing day bat kajing sha sospon jong u sketri MDC jong ka lem yep day ni ai kublay CM ba ila ai kapor tasni kumbalaya put bangi mi kendo ni keren halo itu kimat bangi la dep pau bangi la dep ya keren ru aki pi ki la thai bo panai kublay pi ru ki bala palai kapor bangi ka bangi ni kapor te kabringkong halo kamat ka bedei bat ka jingwen kam sipor yau secretary jong ka council ba DG Simyong tina kalian ka jong ila karen sai ba kani baro ka jing ja ka dei na kada wa ka don ka jing bombiang ha kom trikam lani ka ta procedure trikam po office ha ka ba ya ka claim da approve na kalian do isi na kalian EM in charge bat kumjudo na kalian CM han bede bat ka jing pelai ka jing sign jong secretary ya ka affidavit dan ka approval ka affidavit kemudian file saya ikut la suspend dia bangila panjing saya pat la kata ka affidavit ka dan jing deni em bat kata ka jing sya suspend ya kan ni ru ila kan saya bai ong kam dan jing de kadai bai tang ka procedure lapse mod kata tang ka jing trekam ka jing tuko akan kom trekam ka ba claim da ya lemba juga isi te mila panjing saya lo ka affidavit ru te na kalian jui ong bain sa ai kopi ini ba ila pan saya la pan juru ba kani ka affidavit kam dan jadi ba kami ka jing shawen kam jamu secretary tingila panjing saya ru aga bede ba ka la kani ka jing wen kam sipor kan ta ne em ya ka service jong i secretary ya kani ru na kalian jong i CM ila ai ka assurance ba insa kami bania ini benta pada keju poru na kalian kejungi ila dawa ba kade bandon ka inquiry de na kalian jungi ila pensai ba kala don kita ka inquiry bat nganget ba kata ka inquiry kan sa ai ka report shwa ba secretary un kutno kata ka jing sya suspend ya ina kakau kanu ka benta ha ka jing sojong asimet mo kalau haba hakikam ki bede hapo office ya kata mlalai ki judan ki jing duna nang nang tai teng duna ki officer teng duna ru wat na kalian jong ki estate member la ni jong CM te ka pamut la dalong te ni kabadang day ban ya penbet mo pade banang eye warning te rei hadu ban sim pada ada ka step ban ong ban suspend ni ban welcome sipor te ngatharai kadai ke belalong serius kalau dah kamde ke belalong serius ngatharai na kalian ke isi kinum suspend ni Hatu pilapan. lapan jing syai bangilayai ban ru ya kata bagi ong bakalong serius kalong serius kumnu namar baki iklim sim ya ka approval jong EM insan ni jong CM kata ka seriousness yang jumi yang dan bori ban saja sini no nama ka syong ka isi yang no ka ibit ten rei la ong ini ba na kalian ka jong i kidang yawan balio da priwa jong ba de kaniro ila ong ba ka kam shimet jong i ka jing som shimet jong i ba ila weng no ila di standing council jong ka council pa kam dan jing de ba kata ka case ka ba de ba ka jing sya suspend jong secretary la de ba kata ka PIL
te kata ri la pensai kom ta na kalian ka jungi ru dari ai ban ong ru mai pat marwa na kalian ka isi la pensai kom ta ten rei na kalian ka jungi isu snow dan jiwe tak wei kalong ba hadian ka jing in okam jong ba ti ding do ni bala thung do wei pat bum dei na ka jai pen rio ka jungi para do prestam ban long standing council ten na kalian ri la pensai ba ni duna palat ye ki khasi ki jungi ba kim don ki senior an bukit takadaw yung bala thung sipor daw ni standing council ba bomde na ga chakan ri ba jungi ai ba ila kular hangi ban form ya special committee ba kani ka special committee kam dei ban ong ba kindon ki bri ki bana ba re mangi ki MDC i sakan thup lang yang akong LO ba arngot ki MDC na kaliang ka jungi ka kunhun ban rong ki khot jong ni special committee but akan tak special committee in se karan sani ba la kan ka eka banta ka bangin le ka amendment but ya kani yung bala syam tayo in happen syam no but I kubur ka jing aji bot ni bahkan don ka jing penstet halo kani kam kanang ba kan ya syakman ka bede ba ka amendment kam tam ya rule ka bede ba ka rule 128